Na ka jing yo penyangi ki jing ujor na ki pajba nong shong shnong habai dei bat ki jing ki baki ha ban mat namar ka jing bom don doktor hapo ka padu state dispensary ka badan na ka than war jaintia na ka liang ka hinyo trap youth council HYC war jaintia circle ha ka khatsan trik urisaw arjar pusan ka lalej ban kendo ya ka Dr. JS Momin ka Directorate of Health Services MI East Khasiels ban pensngau ya ka ni kamat habakran shkilat patai kubor na ka liang usamla yo dahun ki shilla presiden laong bahadien ke jing syak kenria no yo doktor na ketiga dispensary mentala kumba sau bana ki pajba kilha ban mat shibun ki jinge bat kumtaw la kerpat pantung no yo doktor khanang ban pensuk ya ki nong shong shnong la lor kata ulaong ru ban kaliang ka Dr. JS Momin kala kular ban chimkhia ya kani ka kam ka jingwan jim ta kasi kalong alor ka jibom don doktor hapo padu state dispensary ka jibom don doktor hakte ka dispensary kalong nadu paratrik ume jom tausnem nadu ba tuwe doktor emu ulayo permission ikwe pat jaka tat mata ki krempa shu ki doktor ki ban lej aga jaga jong tu doktor ubalayo permission dengan ga jiwan junyi jong ka seng ta kasi banyak keren ni doktor kwa bantip ke jing slim jong ka department mo ban pa yo doktor harjika jong te ubalayo promotion ten nakaliang jong ka director kalau ngini ba ka jing slim hi jong ka ban pa to doktor batma ketika padu state dispensary kalong ba hidang show up ya kena ka list ka hidang show pas mai gini ki doktor bakin sa pasien ong i khoi kata kala ban kade gawe madam ndai nakaliang jini ikwa apat bahaba upai ba la sau benai tam la selang umdan doktor umdan shu bapai aduh tu doktor wat ula yo promotion penban ki gibru kidang phone i namar ki senia namar ki i ka service ba ula ayah ketika dong katanya ka warwes ke bahap apa war jentia berokoi te nakalian jing ong bali pimla ban deploy yanu mo ban mi ban wan ka cika jong dadak jong tau doktor te nakalian jong ka DCS kala pular ni ko ong ba kansa simkia mata kasihi ya kan ka mat ban nakalian jing ka seng ban nila krensha iru ba nyins ap katu kan depor ba pin pa no nardor ya tau doktor uban kmi ban pe ya ka jidong kam jong tai pai ba ka jibom don doktor nadu benai me adu mata benai kalong ka judunong bakrau ki pai ba ba phintip ba ki briu ji ste ki war jintia dang de ki briu ki baduk ki bang im ha garep karyang ki tre ki le bela men step ki yo nong men mit ki bam ha tu ko ha ju he kasni kane kalong ka jinok bakrau ki bakin le cha kita ki private mo ki private hospital ki che igin yo pisah kane ka jingwan jing ka seng amde banyi jing ujor tang na ki sno ni ta andre ki pai ba man ko por ki phone ni menin tang ki daya phone ki pai ba ki ong nakaliang jing sambhase nakaliang japi ka seng kumba phila petulun kumba phila ya dawa hakini ki por mo kumba phi phala ta khabar phi i nakaliang jing ka seng no do hajar phlai arsa hadu arsan imshong klikti ni yele kat bola ban bodin ya gini jing deman ki badong kam ya gini ki health center ki badon hapo ko war jentia namar ni sutu biang ada ki hospital sarkar ki laban air ji sekri ka babha ya ki briu juni ki badan te ka than ki bang kam shu ban wan ha juwai ne ha shlong ha ta ki kiwe pet ki hospital kumba pi ka shlong ta na ka por ke jing buni kali ka traffic jam dan nagalian jini ka seng kumba ka sokaro kalong kim kwa ba ki briu no ka dong bikin rostan ha ki jeka sor namar ni nakalian jong ki sarkar ka ong bahkan pembiang kat bala ya kata ki facilities ki jidong kam jong ki pai ba aki department ba fer ka ban community ka jing ya keren ji ni ban director kalong ba seso bat kumba ka ong kala kular ka sa shim ha gini gisi banwan bat nyila keren sha ir ong whatsapp tan tangam ta ki list mo ba pin posting no pin le de contractual ne ka permanent do kata ka shong ha ka jing start jong ka department nyimla ban batai kata ndai nipat nakaliang jing kita ba yidong kam pin pa deploy no doktor kabyang be kenang ba ka jing trai kam jong hangte hospital kam don ganu ka jing kta ya ki pai ba namba ka jing don doktor ka kta yo pai ba na ka por sha ka por namar hangte area ki bon bhagi bre go bali sim dwai ha state dispensary nimla ban len kanega ka state dispensary ka kawar du padu kini ki khongla nombre amkoi bat kumta ta ter kisnong
bat terperkat pi kat kata kisnang ki bla hap hagan ka dispensary kanu ga jidu nong bakrau yaki kan ga state pedu state dispensary kila bun hi kisnang ko bangalanyo pi mene adu kini ki khongla ba ka padu nombore amkoi nombore rim nombore lentiar ba kumta ter kita kisnang okay adu mata nadu bamiu tau doktor balayo permission klaim don doktor syu ta don bai tangki staff kinos pi perkat pi ha modur hadu kanu kita ki staff bat ki kinos ro kin la ban ai kata service ki brio junyi menta ki brio ki dong kam ya ka birth certificate kat ke birth certificate kin le apply don doktor modu ban authorize ka tu certificate pi kumba pili nilai i kata kane ka de juk start ki connecti jong ki long kemi long pa ki don kam ke birth certificate makin apply kinu ki dong kam per hadu ki school baki scheme rom tan ter ki dong kam ban issue tekane ro de ka we ka jing ko jong department ngat ni na kalian jing kaseng kam de shu ka kasin nokong ban i kini kin ki case tanda lawan kin ki sembhalang ni ki kisnong ki thau baki le bu ke jing ujor bom don doktor bom don no hikai kasarkar kastang kendit ke department kastang kedit kene golong baru akade ke jing ko chung taikam ba kim don kata ka responsibility dada maki kita responsibility kin apa juga kata kali sebagai di breakfast man deploy no da way lemar ni area ni stay padu sudu no telang hadu dauki no telang CC dauki PSC penskap kamde kepada jangan bila ban deploy anu alias ban sting ya ka department juki ke no laki kenang bawa pai baru unum du ta ki jing to ki bla don lupa government ka bala bu harate ka pedu state dispensary ke anak kalian jing kaseng ni kwa ban pha ga message basha sa department bat sak sakaru ada kimla ban pha kini ki sing ban wan haun apo nu benai kumbani la up handu saw benai tam insai up handu berkut nu benai ada kimla ban pha itu ga yo doktor anak kalian jing kaseng ni khang talas nun ni kata ga state ka pedu state dispensary nomor kali ayu kan susang bai tangki staff klaim doktor ban authorize gi jidong kam jong pai ba habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya